Ka jingle kli shri jong ki scientist bar jilla office bahedu jong katanad Indian Council of Agri Research ICAR ha umyam ribhoy destring kalong bagi thmu bait banthung nong tre bella tang diki parajait lajong kani kalapin bitar ya ka Confederation of Ribhoy People CORP katay jing bitar kinong yalam ka CORP bala mi khmat do president jongka uba bandari rentathiang baru working president uba pateng marsing rengkat bagi dikhot ki jongka kalami hadien bagi layo jing ujor ni kinong tre bella khasi hagate gatanat ICAR bat kila syak wengkam haba kinong yalam ka CORP kala lej bani kendu yau CAO kate gatanan ula pintikna bagi te kinong tre kinla aban tre biang nadu kasingi nengkong tang mariawan u director jongka namar kumbalong menta u director kate gatanan udan sabar ka CORP kala berngamru balada kate gejingkular u CAO kam urlong nakaliang kaseng kam banse bansim daki wei pat kilat kilenti wat ban khang tala sendon ya ka wei naki benta ke badan hapo kate gatanan kata ya ka water management to pi kani ke jinglong jinginong tre pa ICR ka jujana ka por sa kapor mo na kapor sa kapor kani kamde bale ka director le kita ki FO re ki deling ba jing ki scientist apa ki pentre kano no project kidan na ki jong ki breu kinan tribal barjala pentre itu nda ka to project la lut pisa kamdon fansho ye ki breu le jong ki ra no shakawe project kadba ye ki khna khasi jungi ye ki local banang ne pan kele penban banweng na ka kam go baki ki tre takara long haba ngi don mi kisang balang ki wan ban complain chingi kisang balang indangi la let yang te ngilap ye ki jingsisa indangi la kren ni manayu scientist tu chodri ila kren yu chodri wong don fansho temda haba ngi wan kren yu FO aden bo FO la simkha gene kam wong batashon director pen urlang no ban rakno ikini sakawe ke project kemudian pisah te ukrim siam laweng iki te kata kade ke ba ngiyo kubon na FO te ngi kermen ru balasin kong director wan ngi kermen kanwan ka keno no jing thmu ko ba na kamda tunyo kambyang ikini lara kila thmu banweng ru tendre ke bang mut benong namar ba pi ke jing don jing ini ki scientist ki banabar nabar ki barjala kata wa ga yo kam yo jam jongi ki lokal nang ne tam ki national ni bun bakim yo kam te kita kada ulong ni nakaleng nakapor ni wana ni kerparu sokar bahkan simkya halo bede begini ki central government namar ba ini ki officer ki bawan ki central government lale amon sepakolat haba ki sisen begwan tray kam lane ki wan joint tray po ICR project han ICR ki kam ki bate po ICR ki juon raru ki brelo jong ma ki penrungi ki non tribal ki pentre ki yeng jong ki kada ki siut tolop lingwa ka office tegi kia ki beri jungi pat timju dak hamsim kele bet banweng kita karau ka message ka kwa ban kan ni dak basai kalong balada kini ki khna jungi ki saweng ya kam lada ka jikran jungi menta kam urlong kumbang ila ekran dalele ngin mailat ngin khang tala sundan ya ka water management Confederation of Ribhoy People mata kasi ngiwan hang ne hapo office jongka ICAR adin bang ilayo ka komplain na kini ki parado parasnam ki jongi ki batray hang ne bala khatlai snam kilawan bantray hang ne apo ICR le ka basusi kalong ba nane kila pensange eki bakin tray te adin ba nakaleng kaseng ngiyo ya ka jing ujor na kini ki parado parasnam ki jongi ngiwan marmar sekene ki jaka ban kren bat kini ki officer sene sopo ICR tingila lek ban kren ya weni ki scientist u chodori henry nakaliang ke jong u lakren kelan bat hadin kata ngilawan berkendu ya u CAO jong kane ka ICAR bat hadin ba nakaliang kaseng ngila pressure u ngila ekren bat ulakular ban tep kambyang ya kini ki pardo persnam ki jongi ki bari ki lokal lang ne te kani ka penpau ba hang ne hapo ICR ngiu ina ka por ka baya ki lokal jongi kinyon ki ai daw na kumne na kumtai ki be tray tinggi kuat ban kensai segera ke ICAR ba nang ni sakmat bakam dai isu ban mi kum kane ya ki pardo persnam ki jongi apa kadon kane ICR hang ne ki lokal hang ne ki dei banyo jimentoy om ba ginon tribal kinyo jimentoy ya kai ka kam ka bakila ki dei ban aya kini ki lokal jongi nang ne tinggi kuat ban kensai ba nang ni sakmat ba kam dai isu ban ja kum ne bat balada kini ki pardo persnam ki jongi kimyo ban tray ban join bang ya ka kam
na kalian kaseng ngin sawan biang bat kai ka bangin sale ngin sapani hek daga singi kane kadai ka kubor ka bangin kren sakane ka ICR na markum bangi ong ba nakapor sakapor kaja hangne ka baki be ye gini gi lokal ki bangne bantre dai na daga na kalian kaseng ngimla suban supai ngin penino na ka kam la daga ta ka jingi kren kambait namar ulak kular une CEO ba lasi monde un sakot ye gini ki batre hangne bakin wan join biang la da kam urlong nyikwa bakar syai bana kalian kaseng ngin wan da ka wai galan tipat hangne hapo ICR